Ki ai hon ïa baroh ba ki la leit. Wow, ki dei ki vintage. Oh. Hami kwah ïu Hami? Chocolate cookies. You say you want to? Is this for you? Oh, it's beautiful. Ki dor kiba ima ima. It is really cute though. Yeah. Ini pla 3600. Kum ini pla. Kini ki dei ki handmade, tharai te ka daw ki price ruh ki rem bha. Kum ini scarf. 84. 84 euro, 8400. Hello, good morning. Kumno baroh phi ïa long? Nga ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ bha, kumba ngi shane ngi ïa khlaiñ. Te ka jingshit ka sngi mynta sngi sha Ireland. Te mynta sngi ngin ïa leit ïa bam breakfast noh ha kawei ka jaka kaba dei kaba man ba wan ki paralok ïalam beit shata, ka dei ka St. Johnstone, ka itynnad bha jaka. So peit lut ïa kine ki videos jong ngi. Mo. Peit sha ka lynti jong ngi bang. Wow. Papa Hami khlem ïoh leit lang bad ngi namar ba i long trei mynta ka sngi. So i la miss ïa kane. Shabar. Madiang ïa kali. Yay, peit bang sha. Ïa ka weather ani peit ka ngi mar syn poi ngi ïa ini ki kali vintage hani naduh ki i kumba ki dei naduh ki snem 80, 90 i ei ma la shna ïa kine ki kali. Nga te ngam da don idea bha ïa ki kali te sa comment ma phi kine ki kali ki dei ki ei. Oh, kane te nga tip ka dei ka Mini Cooper ka don hangne. Ne kiwei kiwei te ngam tip lut re. Ngam da don idea than phi ïa kine ki kali te. Ba i sha tai ka liang ka dei ka farm jong kane ka cafe hi kaba heh bha te kane ka cafe. Kine ki kali ki wan ïa rally ne ki wan bam breakfast lang hangne hi imat. Oh, ka dei te ka Toyota, wi in te Toyota. Kane ka BMW, phi dei ka BMW. Te nga ithuh tang dei u logo BMW. Kane im ka Ambassador, tang ba tip ka dei ne ym dei ne tip. Ambassador ruh. Ba kane ka farm kaba heh bha, kane ka cafe ka dei kaba heh bha, ki don farm, ki don ka cafe, ki don ki jaka die syntiew, ei te peit pynkut phin ïa i lut ïa kita baroh. Hapoh ka dei ka cafe, ngi ïa dep bam kumtu. Mynta pat de ngin ïa leit kai peit hangne pat ki don ki mrad. Ha kane cafe mynshem snem, oh, ha mynshem snem ngi wan bam bad i mei, nga la buh ka videos jong kane ruh. Tang ba nga best palat i ha mi mynshai dang rit ba wan hangne cafe mynta te la kham heh. Ai jingkyrnat. Kane dei ka sien ba nyngkong ba nga ïohi kitai. Peit shi hangne. Kaei katu khun? Ha? Ka chicken da Khasi pat. Da Khasi. Do you like it, Hami? Oh. Syiar kan, syiar Khasi. Look at that, look at that. What? Kardashians. Kardashians. No, like they have. Kardashians. And they are big. Kim and Kourtney. Potbelly pigs. Look at that, Hami. Do you like it? Go. Yeah. Over there. Goats are over there. Peit kita san. Phi pas ne am Hami ya? Okay, I think you need a jacket, don't you? No, I'm Yeah. You're just sick. Okay. Ngi leit rung noh hapoh. Hami ya. Rung nangne kan lia. Chika masi ne. Ya kan? Ka masi. Chicken nugget. Yeah. Chicken nugget cafe. Upstairs is not a sitting place. First time. Go outside. What does it outside? No, no, not outside yet. No, it's kind of. Come in. Dang sdap hate. Breakfast la jong. Naba ngan ngi kwah bam. Ha me phi kwah bam aïu? Phi kwah bam aïu khun? Kwah bam aïu? Wi ïa shu drong ma. Oh, phi kwah bam chicken nuggets khun, ngin sa pan ma. Wi ïa shu drong ma, wi ïa step phi ba ai ïa khlung. Ni Swapna na u port Sweden. Ara. Menu, yeah, we don't have, yeah, maybe. What is that? I don't know. I don't know. What is Yash doing, Hami? Why is green color, but it comes as yellow? Oh, listen, look at it. Hami is it? Is it yellow? It's not yellow. Yeah. Hami kwah cookies eh, so ngin hap ban leit noh ha katei ka take away bar. Habar jong kane, shabar jong kane ka restaurant ruh ka don ka take away coffee. Peit ki syntiew, ki jait phew, ki jait syntiew. Internet. Hami. Hi, Hami. Oh, hi, sir. I wanna see you. Hami, i mih chicken pox ne, Hami. Pyni bubu hano don bubu. Pyni hano bubu, Hami. Pyni hano itynnad, Hami. Hano don bubu, Hami. Hami i mih chicken pox. Ka jingtynnat seh. Nga bad i Hami ngi dang ïa dep mih chicken pox, ta ka daw ngi khlem ïoh ban mih shabar, ngi khlem leit shaei shaei hadien katno, ngi dang ïoh ban ïa leit kai biang shabar. Oh, thank you. Ïa kine ki dang ïa wan bam. Ani, you faster, good boy. Dei. Yeah. Yeah, the picnic. Sa kine ka kane ngi wan take away. Ngi barit i cafe. Ngi dei small cafe hapoh. Hami kwah aïu, Hami? Chocolate cookies. Te un i meng ïa. Mano ba bhabriew eh? Chocolate cookies. Okay. Hi Hami la ïoh cookies. Phi la ïoh aïu, Hami? Cookies. U ïa shu bam. Swapna, ni ka jingbam jong nga, nga la bam shiteng ka shang, ïa bam Irish breakfast. Ïa Hami bam da cookies ne? Sha phi bam aïu khlung? Cookies. Te da ong hi seh, ong phi leh aïu? Ong Hami dang bam. Phi ïa shait phi ïa em? Ngi dei pudding, black pudding and white pudding. I like white pudding. Okay. Phi kitei ki la ei la ngi ring la dep bam, kine ruh ki dei ba wan bam hangne hapoh kajuh cafe. Wow. Wow. It's so good. Kine ki la ïa mih lut kitei ki tymmen baroh kiba la rangbah shisha. So cool. La sa kut traffic. They're all stuck in the traffic. Oh, yes, fine. Wow. What was diesel? Too much diesel. Diesel? Yeah. Kine ki la mih lut baroh. Oh. So cool. You're so cool. So cool. So good. Wow. You guys look so cool. Bye bye. See ya. Ki ai hon ïa baroh ba ki la leit. Wow, ki dei ki vintage group. Sngap. La ïa leit leit. Sngap ki. Wow, ni Toyota vintage naduh 90. Oh, kane kan ka kali kaba nga ibang. Wow, bad seh. Let's go follow him, Harrison. Wow. La lait. Li ïa ka sa shi la dei wan bam shanang ni ma ki mynne. Sorry, ro kering bajuri. Ki la dep wan bam shuwa. Da ki la dep bam. Ha! Look. So nice. Lena. Not there, Papa. Ni baroh baroh hangne ki wan ïa bam lut. I ba dei syntiew e trai ni hangne. Ni kiba wan da cyclist ki wan. Ali kloi ha mi. There's in here. Nah. A fish here in the fountain. Do you see any fish? Sngi ruh ka la mih. Hynrei ki jing ki tnat ki syntiew ni nga ïa bieit namar kine ki syntiew kiba die. Kiba die 4 euro each. Ni te. Ni jingitynnad bha hangtei hapoh ka dei ka jaka ba die ki syntiew. Pang. Hi, Mia. Hi. Ni jingibang hi. Hi. Wow, look how good. No touching them, Baba. Let's go now. Ki pia pa i mini shi. Mini Q. 110 euro ka mut 10,000. Ha, make sure, let's go pay. Pyni hani phi ïoh aïu phi ki jingtiar khyllung sa jingibang. Phi thied da utu, pyni ba thoh kumno utu? Ha, me little stars. Now let's go and pay. We need to pay them. Yeah. Jingibang. Yeah, I'm gonna get that little stars. Go and pay there. Let's go and pay there. Phi jingibang seh. Hame, here, you can pay here. Hame, Hame. You say, you want to? Is this for you? Oh, it's beautiful. Like you. It's blue. And is blue your favorite color? No touching that, sweetie. Tiar khyllung ani. Ki jani ki dor te. Ki dor kiba ima ima. Yeah. Ini pla 3,600. Kum ini pla. Ini ki dei ki handmade, tharai te ka daw ki price ruh ki rem bha. Ini scarf. 84. 84 euro, 8,400. Ki dor te ni. Wow. Nga thied tang te i little stars ïa i Hame ba i kwah itu. Itu i dei 10 euro 50 ka mut. 1,100. Te u Madiang u la ap ïa ngi ba ngin ïa leit noh. U Madiang u la khluit. Madiang. Te nga ngeit phi enjoy ka videos jong ngi. Haduh kawei pat ngin ïa shem ha kawei pat ka video. Khublei shibun.